kumta perlok ek bas new bha kalajia yak we ka samla Kynthei pek yak ne video hadu ka bakut khnang ba kane ka Jingjia kanam jia aphiru nang ne shkmat kumta ladepi dang pule ne ka khon Kynthei ne para Kynthei jong phi ka pule haying teto bu ha ka jingmut ba phi haban Husiar haden ba phi la pek yak ne ka video ke ka bas new bha kalajia yak ne ka samla Kynthei ngam kwa ba kanjia ya phiru de nang ta ka daw ba nga shna yak ne ka video na ka banta jong phi ki parlok kumta sa yang ane thu ye phi yak ka balajia yak ne ka samla Kynthei kane ka samla Kynthei ka de na Arunachal Pradesh bat ka pule ha Guwahati kalai thu hagne ka video ba ka de na ka we ka shnong rit jong ka Arunachal Pradesh bat ka pule ha ka we ka Institute Academy ha Guwahati kane ka samla Kynthei kala ong ba ngala wan najngai kumne sha Guwahati da ka ba perkhat ba ka nong ba Guwahati kan don ka Institute ka Academy ka ba bha bat ngan yo ya ka jing pule ka ba bha hangne hanrei ke ka ba bakla bha kala jia yanga kane ka samla kala ong ba ki kim shim la jia kumbangala perkhat haden bangala wan hangne ngala tip ba kine ki briu kila le bakla shibun yanga bat ka pisa jonga kala loss kane ka samla Kynthei kala ong ba kane ka Institute kane ka Academy ka long ka ba le no hadu kata ka pisa jonga kala du lut kala loss haden bangala wan shakane ka Institute ngala tibba kine ki briu kim juhi kai pha kane ka Academy ka don hak Guwahati ngam tip ya ka kerteng jong kane ka Academy hanrei kane ka samla Kynthei kalai thu ha kane ka video phila bantip ya kerteng jong kane ka Academy lengba kane ka video ये ब्राइट ये मतलब उसका एकेडमी का नाम है लूज एंड ब्लाइज एंड एकेडमी जो कि बहुत बेकार एकेडमी है kane ka samla Kynthei kala ong ba kane ka Academy ka long ka ba le no hadu kata baro ki samla Kynthei ka Arunachal Pradesh ki bakwa ban shim admission ha kane ka Academy kim de ban le kumta namar le de pin shim admission ha kane ka Academy te ka pisa jong phi kan du no kan loss kala ong ba ha kane ka Academy phinam yo ya unong hikai ubabha ne ya utrai ubabha utrai unam krens ngau bha ya phi tat hadu ba phin da siu ya ka pisa jong phi shwa ban siu ya ka pisa kin le bha shibun ya phi hanrei tang shu siu ya ka pisa kin le sniu bha ya phi hadu ba phin siu ya ka pisa hakane ka Institute yan burom bat khot madam sar ya phi hanrei kumba phi siu ya ka pisa kinam burom wat tang ya phi kumta nga karpat ya baro ki sisters ki para Kynthei shinrang ba phinam ship admission hakane ka Institute phide ban yo sngau lengba kane ka video katno ka bakla kala jia ya kane ka sister kane ka Kynthei baro pi haban long ki ba Husiar hangno ba phi kwa ban shim admission wat bnia bha check bha ya ka Institute ne ka Academy shwa ban shim admission